Na Rympei U Hynñiewtrep ki paidbah Bri U Hynñiewtrep. Udevi sing ukpa jong Sonam ulakan tajwar halor ka jingdan benta jong khon kan thei jong u ban penyap yu tengala jong bar ula dawa baya ka dega jing dokit andai ban IT no sya ka Central Bureau of Investigation CBI ka khon kan thei jonga ka dega bahok ngasania iaka kamla satya ban ne ekani ka kam ban penyap yu tenga jong ka kia poi kha da ka jinga menjur lang jong baroh ki long ying ka soka Meghalaya ka shu thok na du ka basdang ka khon jonga ka wan shadhaba ha Gazipur nen kamit bat ka kren yo henmen jongka ki pulit ki lech sadaba balara iaka nakate ka jaka balai baka khon jonga kan le kum ya kate ka kam ula bu ikani ki jingkali ki pulit ka Meghalaya ki shuthok ka khon jonga ka poi cha Gazipur daladihi bat kam shimla sha kem satya ha Meghalaya bat ki pulit Meghalaya ki shushna ya ki khana ong devi ha ka jingya kren ka balami ha ka khubor jongka NDTV Udevi sing ubrei ukpa jong ka Sonam Raghuvanshi ula dawaru yo Amit Shah bon pha tokit da ka CBI halor ka te ka jingja mador umenti rangba ka jilla Meghalaya ula shu thok halor ka ni ka jingja ka jing tokit jong ka CBI ka deiban long ya uru ngasngoti kana ba umenti rangba ula shu thok u Amit Shah menteri kampo yeng udeiban pha tokit mador da ka CBI habaya kren ha ka ani u sing ula ong ka Sonam kala kren yu henmen jong ka govin ubraya thu yanga balalap e ka Sonam hakadaba haga Gazipur ka jingkerpat jonga kalong baka sarkar ka daiban thong da ka jing tokit jong ka CBI ki pulit ka Meghalaya ki shuthok kim sim la yo tokit satya ngati kena hadu 4% bagi pulit ka Meghalaya ki dan keti hagaban penyap yo Raja Raghuvanshi ngampat keren ya ka yeng jong Raja Raghuvanshi ka Sonam bar uraja kim sim la ya itho satya haswa jong ka jingya shong bar ya jingya tho jong ki namar bakadai ke jingat ho ka basu pendek na yeng jong ki ahliang ngampat yo kren ya ka khon jonga tang u khon jonga u govin ula kren ya ka Sonam ha ka por arba jemen step ka Sonam ka poisa dhaba daladihi barki pulit ka Meghalaya ki thmu ban riam ya ka Sonam lada kadon ka jing tokit jong ka CBI kumta ki pulit ka Meghalaya kin pois song patok